Committee on Empowerment of Women bala penyat da Ikong Santa Mary Shah hinen kesngi ila Leit Jngoh ya i Lanot i belangat ha ka apot Shah le Dusmon hasnong niriang ka bahap hapot thatlas ken blog. Larsen ran lang ye i da udkhot kani ka committee uba Adelbert Nongrum u MLA ka Jowai uba Wailat Miki Shah bat ki he ki han na Meghalaya Legislative Assembly Secretariat. Ikong Shah ila panpau ya ka jingkendet bat jingsngosi ka bajur halor kani ka jingja ka blak takjur ya ka snong ka thau barok away. Ila pentikena ya ki patba bakani ka komiti ringkat ka jingetri lang badu MLA ka than kala tre shitom ban pentikena ba ila not inyo ya ka jingsumar ka babiang tam. Oh ya ki police department ru basyo bah ban buddin ya gini ki kam jongki bah ki ulale sniu hadok kata-kata phi ndir ban pelaj lene ban jam ya ka an de ka an he habele he kata kam de man la te terpat ipi ba phin pet khnang ya kan ka long kemi pan yo kata ka hok jongka sakaweru ba utu bro un kon ma ba ude ban yo kata ka punishment Ka tenat ki